ning kong ngapan map yo le se ki jing batai ki jonga ki kta ye ki jing snow ko jong phi ngamut ban wan ra ye ki jing batai namar kanu gunu hanrei ka jing wan ra ke jonga ye ki jing batai ke namar ba ki duna bha ki ba kren la ki ba batai ye ki sandli ki mat ki ba don kam ba ngimde ban sha te mrao ha ki sandli ki kinjri ye ka jing im ka ba lak lui ke jongi i wei pe i wei kumta ki ne ki jing batai ki la ban bu ye phi ha ka jing bom sngo tanat la ne ka jing bom sngo ya hap hanrei ngan hap ban Pynpoi bai ye ki jing shisha namar ka ne ka por ka ba nging im bat ka weipat ka pateng ka ba nging yu iba kan sa kersum ya ki jing snu ki ban sa te mrao ye ka weipat ka pateng ka banwan kumta da ka ba buram nga ban byang ba sngo bha pediang ye ki ba ban pediang bat bread ye ki ba pisngo ba phide ban bread ai ba ka jing batai kan long kum bala thmu bat bala pensngau kidon ki khubor ya ka ba ka perthai ka la ban kan tai hanrei ka beneng te em ki Briew ki ba pop ki khibain hanrei ki jing tho ki ai sawa bat persha ye ka ta ki Briew ki bla sha persoi ki khat ba kam lei hanrei ki dei ki ne ki bla pha de ki phol ngut ki Briew shai ka Dujok man la ka sngi menta tung ne phai sha phang ki de ki santali ki pop jong ka Shongkha ka Shongman ya ka Bible kala dap ban maham lupa ya baro ki Kristan kini ki pop ki penjot ya ka Shongkha ka Shongman ya ka jinglong khoj bat ya ka bor jong ka jinglong mensem bat le se kini ki pop kin sa pen kin dit ye phi namar ki ba bon ki Kristan kim tip ya kini ba ki de ki pop hakmat ka jublai hanrei hashwa bangin sedang ngan pen sngo thu shai ha phi ba kani ka video kam dei ban pen le ran ye phi ban pek ye kani kani ka de ka video ka ban ai ka mon ka ba like lu ye phi ba pen perkhat bhai ye ka de ka pen ta namar ba men sem khoj sham la pen le ran ye phi hanrei pen khlan ye phi namar ka ta sngo bha snap ye ka de ka video hadu ka ba kut jongka pan bor na ublei bo un yo ban ai bor ye phi namar ka ka ba phio sngo ka la ban pen ka la ye ka jing em ka jong phi ban yo ban taru ye ka benang ye ka ba ublei ula thau na ka ban dai jong phi balei ka pop jong ka Shongkha ka Shongman ka don ye ka jiaphar ka Bible ka hikai ba ka Shongkha ka Shongman ka dei tang maka ka ba penjot no ye ka mensim jong nu Briew ya ka ningila ban lap kat kum ka shithi ka ban ningkong ka jong obstol pol sekinong korin ka linong ka ba Briew ka khat ka ba khat phra ka ba ong kumni to phat yap no phi nagata ka jingle auria ka pop baro ya ka ba Briew udale ka long shabar ka mat hanrei uta ubale auria ule pop ya ka ta ka mat ka jong uhi kumta ka Shongkha ka Shongman kam dei tang ka ta ka jingle hanrei ka ne kan penjot bat kan pentroin ru ya ka jinglong mensim Usain Agustin ula tho kumni ka wei pa ka pop jong ka Shongkha ka Shongman ka de ka dak mong jong ka donut hashwa ba ka donut kan mong nang ta uter bolian ru ula ong kumni ka khrdop jong ka jingkwa brai ka de ka khrdop ya ka ba ka pop ka ban rung lingba jong ka pop jong ka Shongkha ka Shongman ka kta ye ka kom perkhat jong phi ya ka jing snow ka jong phi ya ka mon ka jong phi ya ka jing yu i ka ba kenja man sem ka jong phi ya ka bor jong phi ban yo snow ya ka jing khot jong ublei ka ne ka pen ba kla ya ka jing i thu ka pen tlot ru ya ka bor man sim bat ka pli jing khang ya ki man sim bo man hashwa bang ne kran ya ki santali ki pop ki shurkhai ya ka ba ublei snow tanat ni de ban snow thu shwa ya ka ne ba u soitan ju herthma ya phi lada u yo iba phi phide u lane ka bom dondor lane u bom mentoi lane ka bom mentoi hanrei haba u yo i phi ba phide u lane ka ba dondor bat philong ka jingmentoi ya ka balang ya ka imlang ka salang bat ki wei ki kam ki ba bha dei hangta u herthma ya ka jinglong khuj ki jong phi namar kata ka jinglong khuj jong phi ka wanra ya ka bor menta tung ne phaino saphang ju ki santli ki pop kiba la ban yalam yugi Briew sha Dujok ka pop ka ba ningkong ka dei ka jing Shongkha Shongman ka ba khlam da pengentang lani ka ta ka ba tep da ka fornication kani ka jing Shongkha ka ba khlam da pengentang ka dei ka ba kenrei bha ha ki sngi ki ba ngingem ki ba bun ki Briew ki ong ba kani ka dei ka ba ju dei ban long kani ka dei ka ba long hi kani ka dei tang ka jing yele i
Hanrei ka Bible ka kren sai ba ka don ka GFR ka bhadu katta kata katkum ka sithi ka ningkong ka jung obstol pos ki nong Thessaloni ka lenong ka saw ka khot ka balai ka ong kumni namar ka ni ka long ka mon ublei ka jingpun khu ye phikeng ba phinkin dia no na ka ba klim nadu man shwa ka balang ka hikai ba ka Shongkha ka Shongman sabar klem da phinkin tang hoblei ka de ka jingpun khen ye ka jutang ka jung ublei usain agnotos ulong haba phila du no ye ka jinglong khuj de hangta ka jinglong ka kenjaman sim ka yap no na phi kumta bali ka Shongkha ka Shongman khlam da pinken tang ka long ka sniu hadu katta kata namar ba ka ni ka de ka te song ringkat bat ka mensim ya u lani ye ka Briew namar ba ha ka we pa ka we ka Shongkha ka Shongman ka de ka te ru ye ka mensim ka jong phi bat u lani bat ka hai ka jinglong ka kenjaman sim kine ki te ye phi ya ka jingmong jong ka mensim ye ki kam snu ye ki jing bom la ban te la kam shu ye ka jing sha tim jong ka pateng ka jong phi ye ki jing snow ka ba mi man la ka par ki ba bun ki Briew ki yale prasha ye ka jing snow si ya ki jing khuslai jingmot bad ye ki jing klumar jingmot namar ki ya thya tanga bat no re bat no na ka ta ka daw kan haban kit ya uba kum uta umensim usamla uba shakri ublei ula ngop ha ka jing the tanga bat ka weipat ka kenthai ka ba tip bha shaphang jongka bat hadin ka ta ka jing ye kendu ka jong u ko long ba la shu ba undwai la shu ba un pule Bible bat dei hangni ka mensim ka jong u kala sedang ban khya dei hangni bo la sngu thu ba gradon ka tai ka jing sho jadu ka ba jelu hapo jong u kumta ka Shongkha kam dei ka ba kenjado hanrei ka dei ka jutang ka ba khut ye ka ba blei ula bu bet ye ka pop ka ba ar ka dei ka pop jong ka jingklem ka long ka ba khamsnu bun sha wat ye ka Shongkha ka Shongman ka ba khlam da pen tang ru ka ne ka penjot ru ye ka lawe jo ka jing im ka jong phi katkum ka gospel ka jong Matthias ka lindong ka ba san ka khat ka ba arpu pra ka ba u ula ong kumni hanrei nga ong happy ba unoru ubada khmi ye ka Briew ya ga ban kwa ye ka ulala klim lupa ye ka kumta hala ka donut ka jingklim ka dei ka ba jia hashwa ba kan ya thya sha ka ta ga jing thya ka ba pun khoi bat pun kan tang haublai lingba ka jing sedang da ka jing pha khubor ki bari ka jing buri ha ka donut ka jing ya jan ha ka donut bat ka jing snow bat u ne bat ka weipat om bat la ulok ne ka lok ka jingpet ye ki dur vat ye ki video ki ba khlam akor ka je kran ka ba jar halendat khlam da pen I yano ha ka we ni ki kat ya ka ba ki Kristan menswa ki pendon kam ka ma hamba phim dei ban lute ye ka mensim jung phi da ka ba klim ha ka jing prakhat lani ha ga do ka jing klim ka dei ka atyar ka ba khlan bortam jung soitan namar kan penjot ye ki longjing ke longsam kan penjot ye ki khun ki ti kan penjot ye ki jingshania bat kan wanra ru ye ka jing ha ga weipat ka pateng benriu si sin ba Briew ne ka Briew ki langat ha ga jing klim ki don ha pedeng ju ka jing tolot ha ga jing im ka ba kenja mensem ka sintur ka jung phi kam la shu banele prsa ye ki bor jung ubaman haba phelia thya lang bat ki ka pop ka ba lai ka dei lingba ki dur bat ki video ki ba khlamakor la nyau ya ka ne kum ka ta ga nong penyap ka ba jar ya ka de ka pateng benriu ka ba ngingim ki dur bat ki video ka ba khalamakor ki de ki ta ya ka ba ki la ban bamdu ya ka jinglong mensim bat ki longru ka bi ka ba snutam ha ka ne ka perthai ka ba ngingim kani kat penjot ya ka jabing kum ba penjot udrop kan penyap no ya ka jadei jong ki arngut kan pen snudur ba kumno ha ba phiyo I ya ki Briew kan te mrau ye ka jingmut jingpur khat ka jong phi kat kum ga gospel ka jong Matthias ka lindong ka ba henriu ka khat ka ba ar u jisu lo ong kumni ka khmat ka long ka sharak ka mat namar ka tala da ka khmat jong me ka long sngur ka met jong me baro kan shaibha we ni ki nongelam balang u Clement jong ka Alexandria lo ong ba kum ba phipai kum taru phinlong bat wat ka sayan ru ka pen shisha ye ka ne ba ki film da ka ki pen ka la ye ka jabing ka jogi Briew ka pen yap no ye ka jingkring ka ba shisha ka pen bon ye ka jingdu jingkerman ha ka jingim ka pen khi ye ki de khotmet ki bri jong ki Briew ka pen jot no ya ka ta ka jiate ka balong khu jong ki samla bat ha ka be dei ba ka jinglong wan sim ki dei ki ne ki dur bat ki video klamakor ki ba pli ye ki Briew sha ka jingkwa brai jong ka pop
ka jing penjat throw ya ka mat da ka lenti bom dei ka jing mudur ya ka Shongkha Shongman ka bom dei ka jing bom snow ya ka jing long ka kenjaman sem ka jing bom don shu ya ka por ban dwai ka don ka wi ka samla kristan ka bla pla hadin bagala shat te mrau ha ka jing pe i ka kum kini ka film klam akor kum ta ka la ong ba kam snow thu shu ba ublei udon ha ka por ka ba ka mane yu blai watla ka ni ka samla ka snow ba ka layo i ka jira hanrei ka jinglong man sim jong ka kam don shu namar ba ki ni ki video klam akor ki la ban pen ya khlat e phi na ka jing don jong ublai ka pop ka ba saw ka jing mudur saphang ka Shongkha Shongman lani ka tai ka jing pen hun ye ka jing ko abrai jong ka dok ki babun ki kristan ki ong ba ngam ju ya thialok batno ngam sham la shukor yano kim sham la bu jing ma yano ru hanrei u jisu kuran sai ba ka jing mudur ye ka nu ka jing ko abrai jong ka dok ka tai ka pop ka ki ka le hala ka jong ka dok nut haba ki Briew ki pen hun ye ki jing ko abrai jong ka dok kata ke bamut ba kila pendon kam ye ka met ke jongki ban mane blei yalade ki pen hun ye ki jingkwa brai jo ka pop ki thau dur ye ka jinglong ka bakan jaman sim ki pen klan ya ki jingblin ki bom khuj ki pen tlot no ye ka bor jo ka jinglong man sim uteru lian ulama ham kumne ubalong ru unong hikai jong ka balang da ka ba ong ba ka jing mudur ye ki jingkwa brai jong ka do ki dei ki jing pen wan dur jong uboman ha ka jingmut jong Briew kani ketika pop kabala ban herthma haga por menmit haga por ba philong marwei haga por ba kidon ki jing perkhat ki babun haga jing im ka jungphi pat kani kanang kinton shu ya ki jing ban kya ya ka jing im ka jungphi kani kan sa lute no ya ka jing skos kham ka ba phipidon kan sa penyap no ya ka por ba phi penlut por ban duai kani ketika pop kabala ban pha ya ki pholak ngut ki Briew da ka jing jar Dujok namar ki perkhat ba kane kam de satya ka kam ga basniu hanrei ka long ga basniu namar ublei sngo tanat ye ka kum kata ka pop ka basan ga dei ka Shongkha Shongman shabar na ka jing bu bait ki jong ublei ka bible ka la Quran sai ye ka ne ba ka Shongkha ka Shongman ga khuj ka de ban long hapdeng jong we u shanrang bat ka we ka kentai hanrei ha ki di sngi ki bangi im ka Shongkha ka Shongman ka long shabar na ka ta ka jinghikai jong ka bible ki khlamtip ka nu ka badai bat ka nu ka bomdai hanrei ki ale persha ya ka ka bo blei ula bu bait ya ka ha ka shithi ka jong apostol Paul se ki nong room ka linnong ka ningkong ka khat ka ba arphun riu bat arphun yo ula kren da ka ba shai bha shaphang jong ka ta ka jiadei ka balong shabar na ka jing bu bait ki jong blai kum juru ha ka kitab Genesis ka linnong ba ar ka khat ka ba ar phusau ka batai saphang jong ka Shongkha Shongman ya ka ba blai lo bu bait ya ka ukpa jong apostol u polikap u hikai kumne lada ya ka ta ka hukum ka ba khut la kintai no ka jing bam sap kan sarung hangta u blai syam la penram satya yu khun benriu u penram ya ka pop namar ka pop ka la penjot ya ki jing thau ka ba kodor jong blai hatu ka jing Shongkha na ka ju ka jinglong tanrai ya ka ba blei lo bu ka longmo ka ba dei kum ka Shongkha Shongman ka ba tang sipor ka ta ka jing Shongkha ka ba bungut ka jing pe ye ki jai dur lani ki video ka ba khlam akor ka jing kwa kerpang ya ka ta ka bom dei hok la ka jong ka jinglong kum ki nuti ka jialong parlok bat ki bom dei ban ya long parlok tang ban yo nong hagadok kine baro kim dei satya ki jingjit noblai hanrei ki dei ki ta ki kinjri ki batte ki bakhum yu khun benriu bat omdon manu ki bala ban dekhat ya ki di kinjri hanrei tang u jisu ubala ban dekhat ya ki ta ki kinjri bat haba ki Briew ki langat ha ki di jing kin om la shu ban tap lane buri ya ka ta ki pop hangne ki don ki jingshisha bakin om la shu ban job ya ki di jingkwa brai daga bor Briew na lade hanrei phila ban job ye ki di jingkwa brai de tat lada phi it no yalade shau jisu namar ublei jukli yanu bakin long ki bajanai hanrei ukli ki Briew bakide ban long ki bahok balada ki Briew ki kloi ban ye ki ni ki e baro u mensema khot jong ublei ula ban plat ye ki nu ki du ki jing sha te mrao ha ga jing im jong Briew ya ki nu ki bala khum ya ka mensim ya ka nu ki du ka Shongkha ka Shongman ka balong persha ya ka mon ka jong ublei bad ya ki nu ki du ki jing sha te sha khum ha mensim boman kumta ka dei menta kam dei shu ba phendang buteng shim ya ka ni ka senjam ka jong pi
pendam haki kejat jong ujisu da ki jingdwai ki jong phi kindon ru shibon ki bandwai na ka bata kita ki balangat ha ki kinjri jong ka pop da ka ba phan ong ru ba kokpa chungi uba beneng ngawan hakmat jongme daga donut ke basngurit wat thau ye ka jingtlot ka jonga ye ki jingshap pan shoi ki jonga bat ka wei pa ka wei ka Shongkha ka Shongman ka bomdei ka dei ka jingpen jot no ye ka mensim ka jonga a try nga pla baro ye ki jingkwa brai jonga do ki ba yo i bat ki bom yo i ki ba jar jar bat ki ba yo i de ki Briew lada ka dei ka jing perkhat ki ktin ki jingmudur lane ki jingle sat yanga penkhot yanga thau thamai yanga a ublei ker saudong yanga de ki Briew ki badai penya khlat no yanga nagi to baro ki bla khnyat yanga sha ka ni ka jingdum pen long byang yanga bangan slang byang ye ka jinglong khut tra ji su ngala jit yame ha ka jaka jung ki ta ki jingkwa brai jung ka to ngala jit ye ka ba khut kabla pen slei hanga dang ka jingban ngala jit ye ka baneng ban im si junom ban ye ka perthai ying shong basa ka bomla ban pen hun bat menta nga pen bana ba ngala long ubra light lut pha ngala yo ye ka jingmap ngala long ubra pen khoi bat ngala long ukhun ujung ublei bo im haga kerteng ga don bor ka jung jisu aman kumta ka ni ka de ka jingbatai lingkot ye ki santli ki pop ya ka ba ublei u isi e bat ki ba Pynpoi ru ye ki phau lak ngut ki Briew sha Dujok man la ka sngi lada pisngo tanat ya ke ke jingbatai skop ha sa like bat comment khnang bangan nang wanra shushu ye ke kum kini ki video khoblai sibun tat hadu bikendu ha ke wipat ka video